Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Mariaw Circle ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingdon ki nongtrei bar jylla kiba trei ha surok Nongum sha Mariaw. Ka seng ha ka jingïalam u Bah A Marbaniang, Secretary, ki la leit ban jurip ha ka 29 tarik Lber 2025, ha kaba la lap shisha ba ki don ki nongtrei bar jylla kiba trei ha katei ka surok. Shuh shuh ka seng ka la lap ruh ba la wanrah ïa ki kynthei bar jylla ban trei ha katei ka jaka. U la ong ba ka seng ka la ju maham ïa ki kontraktor ba kim dei ban wanrah ïa ki bar jylla ban trei ïa ki kam kiba ki trai jylla ruh ki lah ban trei, hynrei ha kane ka surok la pynshlur pynban ban wanrah syndon ïa ki kynthei bar jylla. Ka HYC ka la kyntu ïa ki nongïalam shnong hapoh ka thaiñ ban ïatreilang ban khanglad ïa ki bar jylla ban ïoh ruk laitlan lyngba ki kam kiba rit. Ka seng ka la maham ruh ïa ki kontraktor ba kim dei ban wanrah ïa ki bar jylla hapoh ka thaiñ Eastern West Khasi Hills District. Don bad kynthei bad ïa u ne, peit ngi ruh kynthei. इधर आ, इधर आ। बाहर, बाहर। जल्दी, जल्दी। Na ka liang jong ka HYC Mariaw Circle, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba la don ki nongtrei bar jylla kiba wan ban trei hangne ha surok na Mariaw sha Nongum, bad mynta ngi la ïoh ban wan jurip mardor hangne ka jaka, ngi la lap ba ka dei ka long kaba shisha bad kaba sngewsih ruh ha kajuh ka por ba bun na kine ki nongtrei kiba pyntrei kane ka surok, kham bun ki bar jylla ban ïa ki trai jylla. Te na ka por sha ka por, na ka liang jong ka HYC, ngi la ju maham ïa kine ki kontraktor, haba ki wan, haba ki pyntrei kino kino ki kam, ki projek kiba pher bapher hapoh ka district Eastern West, ki dei ban kiar ban wanrah da ki nongtrei bar jylla, namar ba bun na ki kam la lah ban trei hi da ki briew trai jylla. Hynrei kaba sngewsih bad kaba sngewthuh mula ka long ba hangne ha surok ba pyntrei nangne na Mariaw sha Nongum, la shlur ban wan trei da ki kynthei bar jylla syndon. Haduh katne mo ta ka jingpohdor jong ta ki briew jong trai jylla jong ngi ba hap donkam ban da wan da ki nongtrei bar jylla wat ïa kine ki kam kiba rit kiba ria. Te ngi la lap ruh ïa ha kane ka kam lane ka jaka sah jong kine ki bar jylla, ki la shu ïa bret pathar ïa kine ki plastik, kine ki kumjuh ruh kine ki byrni simen, khlem da kheiñ kor shuh ïa ka khuid ka suba, khamtam ïa kane ka wah kaba don hajan. Te ngi la ïoh, ngi la mana ba nangne shakhmat, shuwa ba kin kheiñ trei, ki dei ban da lum ban da lang ïa kine ki plastik, kine ki jaboh jabaiñ, khamtam ïa kine ki byrni simen ba la shu ïa bret pathar, khnang ba kan ym ktah ïa kane ka wah kaba don hajan ka jaka sah ba ki trei. Te na ka liang jong ka HYC, nga sngew ban da kyrpad kyrpang ha kane ka por ïa kine ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher hapoh kane ka district Eastern West, ba ngin ïatreilang khnang ba ngin ïa khanglad ïa kine ki bar jylla ba kin ïoh rung laitlan lyngba ki kam kiba rit. Ai, na ka liang jong ka HYC ngi da maham tyngeh ïa kine ki kontraktor kiba ju mlien ban wanrah nongtrei bar jylla na ka por sha por hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad na ka liang jong ngi, lada phi dang mlien ban wanrah shi wanrah nongtrei bar jylla, ngi ngeit skhem phi sa tyngkhuh bad ngi ka HYC, namar ngi ruh ngi don hi la ka jong ka bynta ban khanglad bad ban pynthikna ba kane ka dong ka thaiñ jong ngi kan ym shah ïuhroit ha ki nongwei shisngi kumba jia ha kiwei ki jaka. Kumno Bah Raju? Kumne kong. Ale, ale, ale. Kumno ki kam ki jam baroh? Hooid, ki biang lut. Ai ki ration jong mynta u bnai. Hooid ta. Bah, u khaw aiu une? Kong, une u dei Phi kren ïa ka jingshisha. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety.